nga ai khuble ya phi ki perlok ki baju sngo tenat ban sngap ya ki khubor sport ha kandika channel na bentak to ki perlok ki barang spoi thamai sngo bahasa share salike barsa subscribe pere seru ya to ubel khnang ba phindang yo ya ki khubor sport ki ba man la kasngi ka jing penbena chung that no jong u Cristiano Ronaldo kala penlong ya uwei u player barim jong kari France ba un kentha bat ba un ben ya kajing leka jong u haka karta ke basau poi senam ha kini ki khendiat sngi ba u Cristiano Ronaldo ulapan pau hakilat pathai kubor uda ongru ya kini ki kentin bale se kane kandai kesin ke bakadu ya nga ha kajing leka football bat ngakwaru banmi kup urang ya lekai ubah pelatam ha ka football kumta halor kane kalapan long ya u Thierry Henry udairu ubaju bisni ya Ronaldo nakpor sakapor bat uda ongru baman ha kajing lekai ka tim kron kam ban thep ya kakul om ba u Cristiano Ronaldo udon kam ban thep ya kakul halor kane Ronaldo ularan kam ban song thait no namar udai u player ubawanra ya kijing e ha ka tim hi baro kawai watla kijing penbena song thait jong u Cristiano Ronaldo hendrai mentaka semoy udong la ban lekai kandon ru kajelekai haka King Cup of Champion haka round ke balai puar manlong sibit damit haka por khatwa siteng hapadengka Al Nassr Persia ya ka diria kajing pen kre jong ka Al Nassr kajing dekai haka ne ka tournament ka King Cup of Champion kelanang pen klan ban yukhur ya ki trofi kibaper haka ne ka samoy te parlok saya komen hato Ronaldo ula na em menyalam ya ke tim ban penjob ya kene ke tournament sibit damit bat ula na em ban yu tep gol kumba ula angnut bat penpoi syakathong jong u ban kenjo syakachi hajar goals